Hello bro, ngapria subhai phi baro syakane ka live video juga. Te menta dang surang slap hakine kisni uslap ujur bha syane sya district jungi syane sya Eastern West Khasi Hills district ngamtip syakwe ki district uslap ujur am re sya kane ka district jungi te uslap ujur bha hakine kisni uslap ujur bat mit persni u rangtang sipang te kapan thut bha ban yai ban yang ban tre ban kata khamtam kito ki batre kamrap jahaban sya yu slap cukup dak kenup te kalapan thut bha nama ka jing jur slap lada om hap slap long lada jur lu slap lu kalapan thut no ban tre ban kata te hakane ka video kuma pilai i ka title nga kwa ban kren khnang ya kane ka mat te nakalen ka jonga nga su le da ka live video namar bangam don por ban edit namar nga bunkam ta ka daw te nga le khnang da kane ka live video wala kane ka de ka live video bat kam na biang bha kar kom kren ru ndai wada mes no e mo te perlok kuma play i haka title la tho kumni da phi bha to airu batakam wadi pensuk tang kajing pule ki khna te kane ka jing tho jonga ya kane ka title ka tho shaphang ka jing penmi jong ka sarkar Meghalaya ya ki guidebook nadu ki guidebook class 1 hadu class 10 te kane ka long ka ba pensuk ya ki khna kumjuru ya ki no hikai mat kane ka penpau ba kino hikai mat kimler baka sarkar ka haban penmi da ki guidebook balai ba haban penmi da ki guidebook te lada long ka bala nakalian ka junga ngakwa ban ong ya ka sarkar Meghalaya penmi ya ki guidebook wat kamru omde ban penmi tang ki guidebook ban penjaitu ya ki khna nomor lada penmi ya kumkine ki guidebook pule school kalong kaba penjaitu ya ki khna hajaka bakin pule bhai ki textbook kilong kiba kham kongsan ban ki guidebook nama ki textbook ki download ki jingwatai ki guidebook pat ki su batai tangi ki jingkeli ki bala depsos te kane ka jing penmi jong ka sarkar ki guidebook nadu class 1 hadu class 10 ka pen i ya ka jing bomler kino hikai bat kalong kumba penjaitu kenyi khna lada deba phiken burom phiken kor kino hikai de umdai gen ban penmi de guidebook habwa haba philathung ne kino hikai de kane kalong kumba phimda khen bhai kino hikai gen lese phia thung ne kino hikai kiba bit ngala banong lada kide kino hikai kiba la biang ka pule puthi de balai phi haban penmi da ka guidebook ai ba kino hikai kin simti ya kam kin simti kin hikai ya ki khna omre ban pensuk than ki khna da ka ba phi penmi ya ki guidebook lada phila ban ai kam ya ki khna te biang ken lada phi pensuk ki khna ru re onda ki la pas pat phimla ban ai kam te kane ka long ka bumla ban pediang ken na kalen ka jonga te ngam sehap ya kane ka jingle jong ka sarkar lada long ka bala te penmi lang ken ya ki guidebook wat kam wat jamru kum kakam UPSC MPSC police DSC bat kum taterta de ban penmi ken ya ki guidebook wat kamru umde ban penmi tangki guidebook ban penjaitu ban pensuk palat ki khna re onda klapas ki jingpule bat dawat kam omyo te kane kalong ke bomla ban pediang ken tadei baki school
kim strik ki khna layam phi penmi da ki guidebook ne hajaka ba ki khna kin wan tista sa school nrei kinum wan su sa school kin su thit be tangka guidebook bat kin pule hayin te kane kajing penmi ya ki guidebook kalong kalong kabom donorin bat kapenjai tu kelai ki khna lada ki school kim strik hajaka ba ki khna kin wan bhasha school ban yo ya ki jingkai jong ki nong hikai nrei lada ki school kim strik bha ki khna kila wan su chuang be thaying kin su thi tangka guidebook bat kin pule haying hoi ha ki exam kila wan pas bha nrei lada ki wat kampat om yo kakam te kane gen kalong ka jing du nong jong ka jing penmi guidebook ka sarkar Meghalaya bat kalong kumban penjuat kela ya ki khna bat ki samla pule na kalian ka jonga lada phi la ban penmi ya ki guidebook banale ki exam afer kum ka exam UPSC, MPSC, police bat DSC na kalian ka jonga kada perto sikadai bat nga long hiru uban ningkong bana khun ya kum kini ki exam nrei kalong ka bajenjar bhayangi bana khun ya ki exam UPSC, MPSC kini ki exam bahe namar ba ki coaching center kimdon sangi chanele umdon coaching center te ki guidebook gu bangin puler umdon ka sarkar pat ka penmi penban da ki guidebook ban pensuk ya ki khna nrei ban wat kam wat jampat ka pen jenja bat kam kwa ba ki khun samla kin yo ya ki kam ki jam lada ka sarkar ka kwa ya ki samla bakin yo ya ki kam ki jam kam tam kini ki push bahe kum ka UPSC lane ka Union Public Service Commission bat kini ki MPSC ru lada ka sarkar ka kwa yang ki khun samla jong ka dalam Meghalaya bangin pas bangin yo bantre kum ki IAS ki IFS ki IPS deban penbiang ki coaching center ke lane penmi khnang ki guidebook halor kini ki exam bahe dei ban su penmi tang ki guidebook ban su pensuk tang ha school nrei dawat kampat yo te kane kalong kabom dei te perlop nakling ka jonga ngam kwa ban kren jirong kwa ban kren nangkat ni namar radang kren jirong lese na kaliang ka jong pilaban type te gine kide ki mat ki jingkren ki ba don kam hakane ka video na kaliang ka jonga nga kentu ya ka sarkar ba kade ban penmi bat phai khmat ru hakabre bat kine ki coaching center lane pilaban penmi artat bat ki guidebook ki ba dei bat kine ki post bahe kum ka UPSC ka MPSC ki DSC ki police sabhaban penbiang ki coaching center khnang ba ki khun samla ki ba apply ya ki post bahe kinyo ke nrei barang supen suk tang ka jingpule dawat kampat jenjar te kalong kabom donong rim kalong kabom syong ni syong an te na kaleng ka jonga nga kentu ya ka sarkar ba kare ban penbiang ya ki coaching center khamtam sya ki than nong kendong namar bun si kinong kendong ngimdon ki coaching center ki babiang takadaw oi na kaleng ka jonga ru nga kwa ban yale ya kini ki exam kum ka UPSC ka MPSC kini ki exam DSC ru nrei daka jing bombiang ki coaching center de ngam kwa tang ban apply ru mar su apply kai de mentoi la yu
dalit to exam bat TBA te don kam ban penbiang ki coaching center khenang ba mangi ki samlawat kam ngin sup ngada ma phi ki ba sunsar ki no sunsar jong kam khloya phi kwa ban kentiu ya ka jalala jong sobha ban penbiang ki coaching center dei ban supenmi tang ki guidebook pandai tu iki khna te tang katne ki jingkran ki jonga hakane ka video kublai sibun kublai sya jangu pilape chakane ka video ngin sai siam biang haki wai perki video kublai sibun